Kini ketika All India Radio Shillong ke kubur ban puli de ibadah hon ramdi. Kimat bakongsan jong ke kubur mentaka stem. Mentaka sengin wan poi menteri rang bakdo keriu Narendra Modi ha Assam bat unplay ki project man penmi penyang bat gas hade maji. Nangyar ke jingdan ki bapang COVID-19 ha Meghalaya stang arpo angut ki basitam hadu menta bat watlat ke sorkar jela ban play ki lat kamai na ke benta ki beriu ki basania ki kam deuyong ki kubur babnya. Menteri rang bakdo keriu Narendra Modi unwan poi ha Assam bat West Bengal mentaka sengi. Hakani ka jingwan jungo Modi unsa IT ki project bakongsan ha ka jingelang ka banlong hasila pathar ha dimaji Assam. Menteri rang bakdo unsa IT syakari ka tanat jong ka Indimax sa ka Indian Oils Bongaigaon Refinery ya ka second tank farm jong ka Oil India Limited ha Madhuban Dibrugarh bat ya ka gas compressor station ha Habeda Makum Tinsukia. Modi unsa pliru ya ka Demaji Engineering College bat unsa boru ya ka Maunong Rim jong ka Salkuchi Engineering College. Kari India kadang peteng ban kenjo ki maumer bat thmai ka bayadei bat kajing ai ka injection ya da COVID-19 ni kinong trei ka tanat ka kwat ka khia. Palat saulang lai pu 1000 ngut ki bri ki bala pendap ya kajing ai injection henen kesengi da kani ka jing don jong baro ki bala dep ban ai ka injection ya da COVID-19 ha ka leng kari kala tam ya ka shikler spolak prapusan hajar ngun. Bat ka jing don jong ki bri ki bala kwat no na ka jing pang COVID-19 ha ka ri kala kenjo ka khandai punyo pon arsan na ka shispa. Kajingdan jeng kibre ki berang don ka jingpang hakal lengkari kilong shilak 100,000 kebakan thup tang kumba iwei pon lai ar na kashispa jong kajingdan jong baro ki bla shakta hakani ka jingpang. Ha Meghalaya amdon ki bayo thamai ko COVID-19 henen kesengi hendrei kiladon pat saungut ki bla kotno na ka jingpang ha East Khasi Hills henen kesengi. Ka Directorate of Health Services kala ong ba kajingdan jong kibre ki bapang ha COVID-19 ha kajela kilahir syaki arpu arngun baro ki bala kot pat kila poi khat la hajar news pa prapu arngun bat hispa sapu prangut ki bala klat nakani ka jingpang. Vice President keri Venkaya Naidu nen kesengi ulo ong ba ka jingbon jong ki jat kitien baper kari India kalong ka maunong rim jong ki imlang sa lang hakari nadu ki por ba menshua. Hakajing play ka webinar halor ka pang fostering multilingualism for inclusion in education and society hakajing rakhe ka singi kerpang ktienten rai ka leng ka perthai unaidu la banjur halor ka jingkong san ban pendan kam ya ka ktienten rai ula ong ba ka ktien ka peniso ya ka menor bat ka menta bat ka dei ru ka nong penlang ya ka jing start unaidu ula ong ru ba ka dei badai ban penne pensa bat kentiu ban bat penyar ya kaktien tenrai ka balong ka benta ka bakong santam jong ka jing itu ka riti ka dostor jong ki shnong ki tha ula benrap ru ba ka jingkren ne pendan kam ya kaktien tenrai ka dei ka ban kan thup ru ha ki jing tre kam ka sorkar kme kala kantui ki jilla ki bala sakhi ka jing nang ke jong ka jing don ki bre ki biyo thamai ka COVID-19 bakin pet ngor bha bat kumjo ru ban perking bha da ka babu ki containment zone ha ki district ki babon ki ba shakta thamai ka COVID-19 ka sorkar kme kala nang pha ru ki sorkar jilla bakin nang penboni ki jing iki RT-PCR test bat ki rapid antigen bat ki bala dep ban pet benya ki balap bakilong negative ru kin haban phat pet benya piang ta ki RT-PCR test labtha iki jilla ban pet ngor nakapor syakapor ki khnyang ki bami no khnyang COVID-19 leng ba ka jing pet benya bot sa ka genome sequencing kumjo ka jing pet ngor ki kenhon ki bami bat ki besakta ka jingpang kani ka kubor ka wan shpi na ka All India Radio Shillong. Laitali kijing mlian bangi baro ngide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat shentur. Penjenga iwe na iwe pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le e kita bonsin. Tungin ne trelang banile persya ya kijing pang COVID-19. Ngini peteng dai ko kubor hakani ka stem. Ka sorkar jilla kadang wat iki weipat kilat kilinti ban ai kamai ki breu ki ban imjak po na kakam doyong. Menteri Ketenat Social Welfare ka jilla uba kermen shilla lo ong ba ka sorkar jilla kadang persyang ban penmi ya kilat kamai ka ji na ka benta ki breu ki besyong basa hari lom jantia hadien ba ka NGT ka lakhang ka jingti doyong hapo ka jilla. Hapa pai kemat si ka kam jungok kai perthei uba shilla ula banjur halor ka jingdan kam ban kring ya ki breu ki banabar makin wan jungok kai ka rilom jantia bat ya kiwei ru ki district ka jalla ula ong baling ba ka ni ka kam jungok kai perthei kan ki em ha ka jalla bat ula ong ru
bakari lom jantia ka doni shibun ki jaka jungok kai ki ba internet bat ki bakring ki nong wan kai henry ki badang don kampat ye ki jingkan tiu. Ka Election Commission kalai snok tilang bat ka IIT Madras ban penmi ya ka jing tri kam bathamai kat kum ka jing start bamenta kata ka ban ailat ikinong tap vote ki bran chajangai na ki jaka tap vote jongki bakin vote lang ba ka te ka jing tri kam. Ka commission kala pen benaru basyan an sapan long ya ka jing persang ya ka te ka rukom bathamai. Chief Electoral Officer ka Meghalaya uba Frederick R. Kharkongor ula pen paul ka jing artatin halor ka jing temu pentri kam ya ka te ka rukom bathamai. Uba Kharkongor ula ong ban shanya pura hakati ka rukom bathamai don kamban le bunsi ni kijing persang kum ki EVM bat VVPAT ula ong ruba ka jingmi na kijing persang babun jong ki remote voting facility kan pen i ka jing tikna bat ka jing la ban shanya habakali la ka jilla Meghalaya kan le ni em ya ka jing persang ya kati ka project Chief Electoral Officer ula ong ba hadu menta ompat yo kanu ka jing pentem na kalyang ka commission hakabaya dei bat kati ka banta. Ka Rotary Club of Orchid City Shillong men hakasngi sat jan kala penlong ika jingelang Peace Conclave hanong ba Shillong. Ketika jingelang ketemu bantai bat wanra ika jing shongsuk hakaperthei kum juru kum ka jingken mau ya ka benai ya ubenai jong ka Rotary International Peace and Conflict Resolution Month. Haba ajing kren kum ukongsan hakatiga jingelang Major General Amanta Bhuyan ADG NCC Northeast Region Directorate ula ong bakatanat sipai kadikaway na kabenta bakongsan tam hakabayde bakajingwan ra ikajing shongsuk shongsngan Henry omtang sipai kajing lang jong kasorkar kiseng bhalang bat kipat bahi kalong kapakudan kam panwan ra ikajing shongsuk bat kajing kiw hakaroy kapar. Uboyan ulapan iru halor kajing kongsan jong ke NCC hakaban pinwando ri kisamla kari kajing tei ke imlang salang. Katnat ki kamling sun ke Meghalaya kala kami lenti ban penyar susu ikajing trekam ringkat kajing perkhat ban penbiang ling sun hapdeng ke Shillong bat henriutli ki jaka hapok kathan chatila mingi leng ba ka udan 4.0. Kumbal long menta ka kat ling sun Shillong ka iso bat ka Kolkata da ki ling sun ka bateri kam man kasngi kumjo bat ka New Delhi da ki ling sun ba shisi en shitayo. U officer ka Airports Authority of India ula ong ba katanat ka kermen scam ha ka bayadei bat ki ling sun bathamai wat laga scheme udan jong katanat ling sun ka sarkar kami kamshim layat shakmat kumbal kami lenti. Haka jingile kai cricket ka Uttarakhand kala pelim no eka Meghalaya dan 100 wicket haka jingile kai ka Baningkong jong ka Limpong Vijay Hazare Trophy one day tournament ha Chennai henen kesingi. Ka Uttarakhand kala job eka jing kenting pisa ba kala jiet ban kawang Ningkong ka Meghalaya kala kamai tang arspa so po arran bat ha 100 wicket hagisan po over but ka Meghalaya kan sa aireng persha eka Sikkim lasha eka singi. Pada syaban penkut eka kubor sa sisian kimat bakongsan. Mentakasngin wan poi menteri rang ba do kari Narendra Modi ha Assam bat play ki project ban penmi penyang bat ga sa demaji. Nangyar ka jingdan ki bapang COVID-19 ha Meghalaya satang arpo angot ki badang shitam hadu menta bat watlat ke sarkar jella ban play ki lat kamai na kabenta ki brew ki basanya ki kam dewyong. Katung ila poish ka bukut jong ka kubor ka Shapi na ka All India Radio Shillong.